Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Nakabenta ban pen bernyai ki pai banong shung jong jela ki bom yo alat bani ishimenta ha ka jing rakhie ke singila ilu jong kari India ka khat santarik unai lar arjar arpho bat kumju rui ki pai ba ki ba hab ban shong halaki yeng nakadaw ka jing sapriang jong nyang jing pang coronavirus kum taw ba arki sayo la yala ban chna sakwe pat ka music video ka bal ai kerteng air pengat ha ka bola aklang bat ka samla joyful Mary Paryong yakni music video an sapalai pai ba ka khat santarik mentau nailar arjar arpho ha YouTube channel belatip kerteng kum ka hot temper Kulai pi perlok berok ka kerteng juga di arki sayo te ngadi utra juga di music video haju ka poru ngalong u ting shop te ngi wan hang ni ban pentip shapi ba ya kani ka music video ka ba la ai kerteng ka air pengat ka ba ngalai sim bentalang bat i joyful Mary Paryong te ya kani ngilambut ban pelaj ka kasantarik mentau benai katakan lo ka singi independence dia ha ka por sipo baje te ha ka channel Hot Temper Brothers kajingmat juga long ban pelai akani kasingi kalong ba ya kani ka music video long bang ngiladap beredi mo te ngam sempoi perkhat bukan ya tengku bat kani ka independence ndre ngam simla thumu hiru ban pelai tangah ka independence de lada kadai no singi ru te ko mangalak bu por bangan pelai khat santarik ndre ngam sempoi kan mau ba kadai ka independence de te nata kadang ngilambot ban pelai kani apa ban china beng kan ni music video sakawai kolong ba ki babu ni ki nong kershan jongi mo ki ongengi ba arke to se la dalong pemi biang sakawai ne artli video te ngai kendu so ni joyful Mary ba ya itu itha ba ndom sha te ngala ya were I ban simenta kani ka music video ya kani ka music video ka jingmut te ka tho baj ba ka samla ka dam yu samla hanre kumno pat ban penjam ya yel ka jong samla ulik ban pan map hanre ka samla ba kale dam te hadian ba layar wai kani jirai nanda ba layar wai lang ma di jirai te ka samla ka priang bang kata ka jing bakala jonga kaliang jonga te ngakun tu gi pai ba kumba jule lam ni kwe tengi pan ga jingersan barabor bat ngi kwaru ba phenya ailem ka jing support nak bata jongi kiba ngiju shnai ki music video lane ki film kino ginuru kiba dealing ba kanika social media ya kanika jingroi la compose da I ba Anthony Kriam larwaru di ba Anthony Kriam bat I bada ribahan oxli basong basa po nongpo saiden te kani ka music video te ngila phashoot hai I bakit rina nongrum I balong ila penbit penbiang ma ingin nadong sedong kublai phi baro ka tengjonga kadai I joyful Mary Paryong te kadai kasin ka badingkong bangan shim kum ipurat ha kane ka music video ka bala ai kerteng air pengat te ya kane ka music video an penlaj ha ka khatsan tarik nta ubanai ha ka Porsche phau baje menstab ya kane ka music video an penlaj ha ka channel Hot Temper Brothers
Baningkong ngasham jing ha bangan akum nomo nama atat kadang deka sin ka baningkong ti handai lengba ka jing yarap jing hikai jong i director but i aktor tengah salah bangan acting ke kajing mut jong kane kajing rai kalong ba ningkong ngala adom hi aktor hadin pan ulawan ban pan map biang te ngala map biang te ngilaya id biang ka jing kentu jonga ya kipat ba kalong ba pin kersan lam ya kane ka music video kumba pila kersan lam ya ki weki music video te ngaka pat ba pin ai ka jing kersan ka purai kane ka music video.